Play pi we pi we sesen ke preso bahai pi sya ka ni ke jing pule ya ka lamprang jong ke jing imbaru blay jong u Francis de Sales Bequin ngadi pa Marcel ini ketika Amen Faithful and True Channel but hakane ke sni ni pule nakala nong ke basipau jong ke bentak ka paningkong kajing puson ba ar kajing temu haba la thau yang ni wat kajing temu haba blei la thau yang ni ti kene kajing puson ti haba hi puson ngi don kam pan pen kre ti kajing pen kre ka baning kong bu ia de hakmat jong blei pa ar karpat ya u ban pen sai ya pi bu ia de hakmat jong blei kerpat ya u ban pensai ya pi kajing puson ublei ulabu ya pi hakane ka pertei om namar ba udon kam ya pi namar ba pilong ki bom mentoi dalele ru nakapenta jong u kalong tang namar bang penon kam ya kicing bahai jong u na ka bantai jong pi da ka ba ai ha pi ya ka jing e jong u bat ya ka burong jong u na ka banta ka ne ula ai ha pi ya ka jing skau thu ban tip ya u ka bor ken mau ya u ka mon ban eat ya u ka jing mudur ban pen pau hangi hi ya ki jing kerku jong u ki khmat ban yo i ya ki kam phla jong ki jing trei jong u utle ban ya ro ya u pat ki weide ki sat ki phong jong pi ka ba ar namar bala thau ya pi bat bala bu ya pi hakane ka pertei na ka pantakane ki jing thmu baro ki kam ki balong persa ya ka day ban kentai bat ban kiar ki kam ki bom yarap hakano kano karukom na ka panta ka ne ke jing thmu day ban ben kum ki bom lar kam bat ki bom ya day dur kapalai hasu perkat ya ka jing bom sup jong ki ru perthei ki bom patiau ya ki ne baro Henry ki ba im da ka bas ngau skem jing mut bala thau ye ki tang pa kin yo ban pin yang ye ki yeng ban thung ding ban kin show spa bat ban lap me tang haki kam bom don dor to ai lat ya ki jing ki ba bha jo kamon bat to sim ya karai bati breu ne bantau ba buat ka baning ko to dap da ka jing le rain bat dumok ialah de na ka banta ka jing jenjar ka bakrau hai ki por balalait no bat ba pi perkhat tang teng teng ne phim ju perkhat e sapang ka ni wow pin sa ong sapang ka ke pangala perkhat ku blei junga habang ngam sem la perkhat ya me ya ka ke ba ngaken ma haba ngaklet sapang jume ya ka ke ba nga haba ngam sem la ya me ya ka ke ba nga haba ngam sem la ya me wow ngala dei ban psa ya la de da ka jing sisa hare ngapan kedang ya la de da ka jing sarong ngala syakri ya ka pertei ya ka bala thau bakadei tang ban syakri yanga ka baar klet no ya ka jing imbarim ngalapai no name dai ki jing perkhat sarong bat ki jing ai dau bom larkam ngalakentai ya me ki jing kin mau ba isi bat balek bi ngala ino ya me kajing ade perlok ki bersyukur bat ki bersyat kela ki kam ki jam ki balik no ai bat ki bom dondor
kijing sengau baha ki bom don jing mentoy bat kijing pun hun ki ba khia lengkor kebalai phaino yala de shau ble mame ko ble bat ko nong pen im jonga nadu menta kumne melong tang mame ka thong jong ki jing perkhat jonga nganom phai su ya ki jing mot jing perkhat jonga sya ki jing perkhat ba pen sengau si yame kabor ken mau jonga kan dap man la ka sngi jong ka jing im jonga da ka jing krau jong ka jing sebut i jong me bala pen i hanga da ka jing jai jai men long ka jing kemen jong ka do no jonga ba ka jing sngo tenat jong ka jing i jonga nadu menta kumne ngan pet da ka jing tieng ya kita ka jing jabo bat kita ka jing bom don dor ya kiba ngalaju lap mit kita ki kam le bi kiba ngalaju melin hakis ngi jonga kita ki jing i da kiba ngala pendap ya ka do no jonga da kane ka jing mut jing perkhat jonga ngan pen don kam ya kita kilat kilenti ijik penkut ya kane ka jing pusan ningkong singongu ya uble ubara thau ya phi na ka banta kum kata ka jing thmu bakrau pat ong ha u mera thau ya nga ko try na ka banta ya ladi bangan dubla ban lek kemen si junom ya ka jing krau ka buram jong me lanongan long ubabi dor na ka banta ka ni lanongan kerku ya me kumbang adai ban le pa IT konong thau ba e ngai ti ya kine ki jing khi jing sai ba bha jung kamon bat kine ki jing rai ba tibreu da ka do no bat ka jing mut jing perkhat jonga baro kebalai duai ko blei jonga nga karpat rit ya me ban priang ya ki jing thrang jonga bat ya ki jing rai kut jonga bat bamen ai hanga ya ka jing kerku jong me kenang bang adubla ban sengau tu ya ki dakabor jong ka snam ukun jong me bala play halor ka jing pna bat kum ta terter to penlong ya iterju barit jong ka jing le rublei bat dakumne ki penkut ya kane ki jing puson ke baar bakane ki jing puson kadai ya kaba ublei utmu habala thau yangi naklanong kaba sipau ing sapteng biang tolong kaba khadwei aka sngi baar jong ka teo panwan tara do kata kepo nget ba kat ba pinang trikam trijam takaba pisus ngap ya kane jing pule nakane ka kot jong Francis de Sales Bokut kan yarap ya ka jing im jong pi ka jing adai jong pi wat ublei jong pi itu yang saya kedua biang saya sisi bat nyiap teng biang banlong ki bari ublei banlong ki bakui nomor ba syakata ka jing im lakhot yangi iwei pa iwei kau kulai sibun pa pilas sengap ya kane bat ni saya kedua biang